Ïa kine ki arngut kiba duh ei ïa ka jingim la tip kyrteng kum ka Karuna Shrestha, 24 snem ka rta, bad ka Mina Shrestha Thapa, 55 snem ka rta, kiba dei shi kmie shi khun, katba u heprit Aditya Shrestha, 5 snem ka rta, u la mynsaw jur ba u dei u khun jong ka Karuna Shrestha. Katkum ka jingïathuh jong u Prashant Shrestha, u khun jong ka Mina, u la ong ba ka jingtwa kane ka kynroh ka dei namar ka jingjur shaba palat u slap, namar kane ka kynroh ka dei kaba la shong synjor. U la kynnoh ruh ba kane ka kynroh kaba la twa bad khat jubor ïa ka jingim jong kine ki arngut ka dei kaba hap sha ka ïing jong uwei u khar Marwari uba kyrteng u Manoj Mukar Agarwal. U la ong ruh ba bun sien la ujor ïa ka jingsynjor jong kane ka kynroh la bun bun sien, hynrei um don satia mano mano ruh ban patiaw, wat na ka liang jong ki trai ïing kiba shu shim tang ka bai wai ïing, hynrei ki leh mynthi bad leh kyllut pat ïa ka jingeh jong kine ki nongshong wai halor ka jingma ba kane ka kynroh ka lah ban twa ha kano kano ka por. Kat haduh ba la thoh ïa kane ka khubor, ïa kine ki arngut kiba la khlad la aiti sha ki bahaïing hasem, bad ïa utei u heprit uba la mynsaw jur la sumar mynta ha Civil Hospital Shillong.